Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Yamaha. Visit Yamaha showroom for big discount and very low down payment only this August. Don't miss out. Contact 9612951198 or 9612951298. Ka Joint Action Committee jong ka Stone Crusher Owner and Stone Quarry Owner Workers Association East Khasi Hills ki la pynpaw ba kin pyrshah ïa ka sorkar jylla halor ka jingkhang ban tih maw tih shyiap. Halor ka jingeh ba ki ïakynduh jingeh ki paidbah na ka jingshah khang tih maw, na ka liang jong ka association ka la pyntip paidbah ba kan pynlong da ka jingïalang ha ka 19 tarik u Nailar 2024 ha Lad Nongkrem ban ïakren halor ka jingshah khang ki par maw bad par shyiap. Haba ïakren bad ki lad pathai khubor, u Bah D Pyngrope uba dei u secretary ka association u la pynpaw ba kim pyrshah ïa ka sorkar, hynrei namar ba ki mih na ka bynta ki paidbah barit baria bad ki kwah ruh ba ka sorkar kan pynjynsur ïa ki rule halor ka jingshah khang tih maw. Shuh shuh u Bah Pyngrope u la ïathuh ba ka jingeh ki paidbah ki ïakynduh halor ka jingkhang jong ka sorkar ka dei ba kito kiba tih maw tih shyiap ki dei ban don ka jaka kaba heh 6 ekar bad kumjuh ruh ban ym shah ban tih maw tih shyiap harud wah nalor kiwei pat. Ngim pyrshah. Namar mynta ka sorkar, mynta ka sorkar ka la kum ïa ngi, ki ong ba ngi ban biang ki kot ki sla kiba biang. Te ka la wan khang. Te mynta ngi la pynlong ka jingïalang ba ngin ïakren ha kata ka sngi. Lada kata ka jingïalang ka poi sha ka jingsuk jingmut, te ngi hap ban kohnguh, ngi hap ban khang ïa u. Mano ba la, te kata ka rai kan dei ha kata ka sngi, kam dei. So, ki pdiang. Lada ngi hap ban pdiang, ngim lah ban ïa pyrshah. Ngi hap ban pdiang. Ym baroh ban pdiang ïa ka sorkar. Te katto katne, lada ka don ka jingai jingmut na ka liang jong sorkar kaba ïahap ha ngi, ngin sa ïa peit ïa ki. Ngim lah ïa ban shim bai mynta, ban ong ïa mynta. Ki par maw jong ngi bun ki don beit harud wah. Kan ym don ka sorkar ka buh 100 meter narud wah sa tih maw. Kata ka bym lah long namar ngim don hi naduh kine ki wah ba don nam jong ngi. Ka wah Umïew, ka wah Umngot, ka wah Umkhen. Kine ki lai tylli ki wah ruh long ba ngim don ta ki jaka ba kum kata. Ta hi ka jingeh ïa ngi. Te ki jaka ruh ngim don ki jaka kiba heh. Namar ki jaka ba tih maw, ki jaka ba rit ba rit, ym dei kiba heh. Kaba ka jingkwah jong sorkar pat ki kwah ba ka jaka kan long ba, kan long 6 akar shane. Te kan 6 akar shano kan ïoh jaka shane. Shu buh nuksa mynta, mynta kane Shillong, te jaka 6 akar dei tang 600. Te ïa ngi kiba rit ba ïa ngi kiba duk shatei lei, katno ngin ïoh ïa ka jaka. Kata kaba, ka point kaba ngim don ka jaka kaba heh, ngim don ka jaka ba jngai na rud wah, lada ka sorkar hi ka khang, kaba halor lada ka sorkar ka pynbor ïa ngi ban leh da kane ka kyndon, kaba ngin ym don lad hi ban im da kane ka kam. Kata ka dei kaba ngi don ïa ka ban ïa pynshai lang. Ïa kin, lada ka pynjynsur pat te, ngim tip pat lada ka pynjynsur, ha kano ka rukom ka pynjynsur te, lada ka pynjynsur te ngi long ba ngi te ban leh, ngi dei ba Sha. Ïa long ha ka ta ka nga tai ka hadien. Ïa ngin buh hi, ngin buh hi kata ka point ka sorkar. Halor jong kane ngin kdew ïa kata ka jingïaid kaba katto katne ngin kdew beit kata namar ngim lah ban leh ïa kane em. Namar ba don kine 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 ki jingïaid. Ngin buh hi sha ka sorkar kata. Ba ngi na ka liang jong ka association ka ban ïathuh ïa phi ba ha kane ka 19 tarik August. Ka snem la ha kane ka Monday ban wan. Ngi don, ngi kwah ba ngi don ka jingïalang paidbah. Ka jingïalang paidbah. Hangtei hapoh Lad Nongkrem, Kynton Mon, namar pyrwa Kynton, hapoh 11 baje mynstep. Te ka phang jong kane ka jingïalang ka jong ngi ka long ba ngin ïakren halor ka jingeh kaba ngi kiba trei ïa kane ka kam, halor ka jingpynmih hukum jong ka sorkar ban khang noh ïa kane ka jingtrei par maw par shyiap jong ngi. Te dei na kata ka daw ngi na ki liang kiba trei ïa kane ka kam ngi la suphei ban lum paidbah ban ïakren, ban ïatai ha kane ka sngi ha khmat jong kiba bun lang kiba trei ïa kane ka kam, khnang ba ngin ïoh pynshim ïa kano kano ka rai ha kane ka sngi. Mynta te kam dei ka rai, ka dei tang ka jingpyntip paidbah. Kumta na ka liang ka jong ngi ka association ka khot ka wer ïa baroh kiba trei crusher, ki trai pathmaw, kiba trei pathmaw hi ruh kumjuh ki nongtrei sawdong jong kane ka jaka ka jong ngi ba kin ïa wan khnang sha kane ka jylla. Haba la khang na pathmaw pathsngiaw, te mut ka don ka jingïadei ka ktah ruh wat ïa ki nongdie dukan, nongdie malbam, mynta ngi khot ngi wer ma ki ruh ban wan lang sha kane ka jingïalang. Te khatduh khatwai ngi khot ïa ki rangbah shnong sawdong jong kane ka jaka ka jong ngi, ki rangbah shnong jong ngi, kiba ju ïohi ïa ka eh ka shon jong ki paidbah nongshong shnong ba kin ïa wan lang, kin ïa don lang, kin sakhi lang, kin tip lang ïa kata ka jingeh jong kata ka kam ka jong ngi. Bad ngi la kyrpad ruh ïa ki rangbah shnong, la long kaba lah ban pyntip paidbah lang ha la ki shnong ki shnong ka jong ki ba kin ïoh ban ïa poi lang sha kata ka jingïalang. Namar ngi sngewthuh, ngi la pyrkhat ba ha kata ka sngi ngi ïa kren bha ha kata ka jaka. Bad lada ngin shim ïa kano kano ka rai, ngin ïa kren hadien ka jingkren ka jingtai, te ngin shim ka rai kaba ngin ïaleh kumno halor jong kane ka kam kaba na ka liang jong ka sorkar ka la wan khang mynta ïa ngi ban nongtrei. Ïa ngi, ngi wan hangne bad ïa ngi la shim, ki la ong ba namar ba ngi long kiba trei be-aiñ ïa ka department, namar ba ngim ïoh ïa kata ka license, ngim ïoh ïa kata ka quarry permit. Te la kheiñ ïa ngi kita kiba be-aiñ haba dei ba kata ka jingtrei pathmaw pathsngiaw jong ngi. Kumta ngi khot ngi wer ïa baroh kyllum khatduh, ngi khot ngi wer ïa baroh kiba don jingsngew, kiba don mynsiem ban ïarap lem ïa ngi, kiba don mynsiem ban ïatrei lang ban ai jingkyrshan ïa ngi. Khlem ngi lah hangne ban klet ïano re ïano, ngi khot ngi wer lang ïa ki ba ha kata ka sngi sngewbha ïa wan lang khnang ba ngin ïoh ban ïa pynsngew ïa kaei kaba ka jingeh kaba ngi kynduh. Bad ha kata ka sngi ngi lah ban shim, kumba hadien ka jingkren, ngi lah ban shim ïa kano kano ka rai kaba ïaryntih lang, kaba ïabeit lang ha khmat jong u bor balang.